jing Sted kti ban penpriang ki video ni ki dur klem da pensisha ki rensan social media kam tam lengba ka WhatsApp bonsen ka penlong ki Paidbah ru ban shungej bet bat ki boyo pedang ru ki ai nang pen Saphriang shushu baka ne ka wanra ka jing klumar jingmut ka bakum ka ne ka la ja ka step arfoi trek ulber ja option ka bau Shillong Mail lo yo pedang ye kum kita ki dur bat ki video lem ki jing pentep antat bla don biang ka jing tua khendau ho ki benta Rngaiñ abadan ha surok na light lengkot chupan usla Rngaiñ ku mujutep de boro bagadai ki cakak ku cuca khakha ka jing tua khendau to mau beladan ru ki beladu ila ki jing em nakum kita ki jing ja kum tarung kat ka jing don ka jing shapti nga ka jing mut jing perkhan ki Paidbah ha ba ki yo pedang ki video ba ki dur ki la pengat ila dia bagal don biang kai ki ai ki baja ha ka te ki cakak kum ta ha ba pen shisha ka ni na ki nong sing ka te ka than kum ju na ki bor penyaj ka pen ursla civil subdivision ha ka bala ong ba kam don ai kum ka ta ka jing cha tua khendau ne jing tua mau habala pha pensyong nongrem le ma ki dor ki video la ong ba ki dai ki bala shon bat ring ha ka singi arpo trek ulber archa option na ka program chi hikai ban laj em la dawan khnyu Jumai bala penlong dak tanat revenue and disaster management Meghalaya state disaster management authority national disaster management authority ka Sokar India bat penyai dak office SDO penusla civil subdivision hak ching shisha ki bor penyai ke penusla civil subdivision ki la pakhangi kalai kawan ki kali ka arpo trek ulber acha option nadu ka por khan arbaje hadu ka por arbaje na paisingi na ka banta ka chingchna maromot ya ka surok Rngaiñ shusho la yo chingtep bagi batmu ban her chaka thain riwar shamolon nong dauki bat ki wei pat ki banta leng baga tegi chaka hak step arfoi trek ulber acha option ki la phai den no mariyo ki bor ki bom shisha pla chabiang ka tegi jingtwa khandau Rngaiñ kini ki dor bat ki video ki bla Saphriang ki pen i ki ching hikai ba kumno ban le haba one len shop Jumai nadu ka chingerap bat ra ki baman saw nalor ki wei pan Habatin, Paidbah ki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, ped ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka wei ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya